Katba kajing hilap election sha ki autonomous district council kanangjur haswa kajing tap vote ha ka ruitrik urumpang arajar opsan ukurtang keseng Indian National Congress namal ki uba Manuel Badwar ukan tho jur yak VPP ha kajing ilang hamal ki point uba Badwar lakdau yak kemat kaba keseng VPP kayang scam ban petrikam yak artikel lais pa anyupuwe da kaba maham yaki bakim day ban yalekai bat kading u lapan paru ia kajing sngau kya halor kajing kiu kajing mahjong udrok bat kajing kiu kajing bom yok kam yok jam da ka pen kesan ba ka 6 schedule jong kriti senchar kri India ka ajing mentoy kambon ban ya ka artikel lais pa nyupuwe ha ka pen bet ia kajing e jong kajat benriu nomor hadu menta ni ai permission ki karkhana bo pher ya ki company bo pher entre company apo ka khndu juni hnengem chuang ba phiri man ai kam hak ta kam ka ba kham sani ki chuang be phi ai kam mai ki khasai tunisia bro banabar kham tam ki wan hanai ki pli ki karkhana bo pher ki company bo pher ki ai kam ki khasai ta kam upgrade